Seisin ngai ngo yu Blei, bengiyo ini kalat, bengiyo ikas sngi bethamai. Bo Blei ulai ngi kumni. Bat kum tangi ni shakri yu Blei pdiang sngewbha pi baro ki hap ki barit, pi ki Samla, pi ki longkmi ki longpa, ki bapet shakri ki jingi ka pementa. Bat syaming ni yakmat in pendam ki jingduwai bo ke baro mi pendam kanda long hi ka bawan na ka ket ji isnai ki jong Blei tu ngi duai. Nyai ngo ime ko pa bi it milong Blei badap ka jingit ka jingai sudah ko try ngilong kumni kum ngilong ka di ka jingit ka jing isnai ka jong me ko try kan rat tu yarap engi bana ai bor engi ko try ji subiit kum ka Jingiaseng Khynnah jong Balang Presbyterian Pohkseh ko try ji subiit maginang la ban ai ka jing shakri ka khambha shame ko try ji subiit bat tu yada engi ru ko try kan rat na uni kunyang jingpang ru ko try ji subiit aing ka met ko kwat bakhya ko try Shim ko try kejeng shakri kejeng itu dalam du bensim ujome. Baru ke bengi pendap ko try. Kada long syak pdiang hu khmat jome ko try ji subit. Shim ke por barang sa ba keteng ji sungi pane pro. Amen. Hani ke por ngin pos kui ke benta. Kita akan khot no Mr. Yuan Pala mar benyang ba nyala mengi hak polis sang bat duai. Bat shwa ngin pos kata ke benta. Ba shim ngin harwai lang ngin gejirwai ke ba. Nris pasan ke bertemai, bat san spa kendai po. Nris pasan ke bertemai, bat san spa kendai po. Jesus sngewbha Kyrkhu dam da jing isnei ulong halakas sumar haket ka neng la usyong ngangatim ba udang in bat ulap diang ruyang nga udang idya ungan yaro ula sya sukum no ulayam namar jonga baru ong ru haka Bible kinarin tuan hanga ngangatim ba udang in ba ulap diang udang idya ungan yaro ula syaka tingnan kumtangala wan shu jisu kumbadai yang abane ngadadu dakadonun bahau gan yo yainem gangatim ba udang in ba ulap diang ruyanga udang iya ungan yaro ula syaka jingduwai jong kane ngatim pa uns ngap utrai ali wan shu jisu yugin yo proklem dawai ngatim ba udang in ba ulap diang ruyang udang idya ungan yaro ula syaka tingnan
ke shua bang ile chu Blei jingduwai in puli shua tu kan ni ketian jung Blei ngan puli na gospel Matius ke nong ka khat pra kat khot ke baning kong ter ki kentian ki balong kum ni men kata ki sanran ki layawan ha ujisu ki daong uai uba kham krau te ha ka hima ki beneng te ha ba ujisu la khot yu khenna ula bu yu pedeng jungki borula ong shisha nga ong hapi lada phem kala bot phem longru kum ki khenna pen umlet busun aka hima ki beneng namar kata unu nuru uban penret yala dia komuniu khenna uta ulong ubakham krau aka hima ki beneng unu nuru uban pdiang te ya iwei khenna kum ini aka kerteng ke jonga pdiang yanga taktu Blei Kyrkhu tu nginin dam Blei jingduwai ko pa jungi ba beneng Yuan khamat jong me kani kapor ni klamat tra jisubi panai ngo me kan tra kan ran ya ka jing it ba ka jong me kan tra kan ran ya ka jing suspa jing Kyrkhu ki badap slei kan tra kan ra ka jing em ka jong ni pe we tra jisubi komni pa tra kan ran ni la ban long tra jisubi baro ka dei na ka daw ka jing isne ka jong me ka jing it ba ka jong me kan tra kan ran kumta kan tra jisubi tu pdiang me kan ni ka jing sakri ka jong ni ka jing aseng ka jong ni to ai ba ku ka benta kan tra jisubi kan long tra kan ran ka bawan na lor ka khet ka jing isne ka jong me but to ai pakoi ke benta kan tribe si kan dolong tribe rat ke ba pdiang hun khamat ka khet ke jong me kan tra kan rat but to sim me tra kan rat kan por barang sabaro kan tra kan rat to ai bo mun sim jong me shong don rikat lang bat ngi wi pi we kan ke por but kinong sim benta bat kham tam ya bi nong kran kan tra kan rat ban sam khubor ka ya ka khubor ka jong me kan tra kan rat ban ai ketien ka jong me ka kentang kan tra kan rat hangi wi pi we kan tra kan rat to pun sum sle me I tra kan rat ka bor ba mun sim jong me I kan tra kan rat bi nang la kan tra kan rat mat sam ketien ka jong me bat to ai ba koi ka ketien ka ba min ka ka rmiang ka situr ka jong I kan tra kan rat kan long tribe si ka ba wan lor ka khet ka jing sne ka jong me ka ba pasat bor me kan tra kan rat ka bat ka ba pdiang hun kan tra kan rat pding khamat khet ka jing sne ka jong me kan tra jip si ma tra kan rat ki pop kentang ma tribe si ki pop ki lat ki jong hi we pi we tribe si mi kan tra kan rat bangilong ki break batrot ki baswai kan tra kan rat ngidap ki jing bakla sudah kan tra kan rat ka jing em ka jong hi ka ba man la ka si kan tra kan rat kum ta tribe si to ai ma me tra kan rat mun sim jong me ban shong ban ni we pi we kan ni ka por dang sa baro kan tra kan rat to abu mun sim jong me pasat bor ngi kan tra kan rat bangin la kan tra si ban ya khmat kan tra kan rat bat ban yele ka bor jong ni ka pertai ka jing pathme jong ka kan tra kan rat bangin la ban yele kan tra kan rat jing bcho jong man kan tra kan rat koi ka si koi pat kan rat khnang bangin la kan tra si ban ya kat kum komon ka bor subha ka jong me ban subha me kan tra kan rat kum ta si ang IT me ka ni por dang sa baro kan tra kan rat to sim ka lang me ni we pi we tra si ak ni ka por dang sa baro na rum tas bom chukot ngadoi ngapan kini baro kerteng bakhu tam Jesus Christ nong penem amen to Blei Kyrkhu ye phi yuan phla mar banyang Blei penon kam ye phi hangno ba pi don knang ba phi ru pin ma ke jing Kyrkhu ke jong Blei permantang la pois ke benta ke bangin shaskor no na ke jong Blei ban ngi aingo ya I Mrs dari kharkongor ibla kloy ban shimi ke benta ke jong I ya ke ba insam ye ngi na ktin ke jong Blei ban nganget bakan long ke jing Kyrkhu ngi we pi we ya phi ki bapet bat ye ngi ki be sngap ki ba shaskor ayu Blei kwa man kren ke step lyngba jong I shwabing in pois kata ke benta ngan kerpa ke praise worship team kanya lamengi katu kan ni tetli ki jing ruai ban nga khot lang ye phi baro pin shim mantang ya ruai de jing kemen kan long ke jing pen kre kan long ke jing shit rehem habang ya ruai ben ro yu Blei de ki sur jing ruai berhadian juga ta sekerpat I Mrs dari Kharkongon isa shim ke benta ke jongi Bye, you see, baro. Masih cimentan aku. Every move I make. Every move I make, I'm making you. You made me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Every step I take, I'm taking you. You find my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Waves of mercy, waves of grace, everywhere I look, and I see your face. Your love has captured me. Oh my God, this love, how can it be?
move I make, I'm making you. You make me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Every step I take in you. You find my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Waves of mercy, waves of grace. Everywhere I look, and I see your face. Your love has captured me. Oh my God, this love, how can it be? Na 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 na, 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 na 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 na. Now waves of mercy. Waves of mercy, waves of grace. Everywhere I look, I see your face. Your love has captured me. Oh my God, this love, how can it be? Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life, and I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Sing Shimatabian. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven, you came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift the way. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Ningkong nga ay kublei pi ki kun hep ki barit bat ki belasan ru kumju ki bapet ikan ko online worship service jong ka Jingiaseng Khynnah Pohkseh kasngi ka wakamen haka kerteng ka jong Jesus Christ belong tribe u nong pen u jongi tungin ya le chua shu Blei ha ka jingduwai tungin ya duwai ngai ngu ya me atrai sa hisian pat ba me ai ngi ka nikalat bingi yo banya slok lai luat ya ka kerteng ka bok hoj ka bok rak badan buat ka jong me lyngba ka ko online worship service ngi kerpat ba men don ringkat bat ngi iwe pi iwe ya rap ngi ru ablei bingin sngap ya ka tien ka jong me bat ru bingi la ban pendei ha ka jing em ka jong ki baman la ka sngi na ka banta ka buram u Blei amen ti ha ka ni ka step nga syukwa ban pen kan mau pi ki kun hep ki baret bat ki bla he ki bla san ru kum ju kendiat shaphang ga jinghikai jong ga jingduwai abingi pha shaktien ga jong Blei ngi ibu Jisu hikai ngi bingin nangkum no bangin duai ya ka bangi la ban syam na ga gospel ga jong ulokas ke lenong ka bakhat wei ke dukhat ka baar bat basaw bat kum juru na ga gospel jong Matthias ke lenong ka ban riu ke dukhat ka basan hadu ka bakhat saw kamut iu banduai habing ekuran sepang gejing duai ngis ngau thu bakum ki kuan Kristan
ka jingduwai hi ka long ka jingekren ka jongi bat Blei bat ka ba Blei ukuran yangi bat usngap yangi habeng ekren shaphang ka jingduwai ngi dei ban sngo thuru ba ka jingduwai ka dei ka jing pelut por ka jongi ban ya selok kata ka mut ban ka communion ka jongi bat Blei ti kumbangi ju ekren dei hayeng hasem bat imamei papa bat ki bhayeng basem ki para marjan ki parlok bat ki para briu rukum ju ni don kata ka connection ka baya janbha bat ki lyngba kata ka interaction jongi ngi laban ong dei ka jinga kren ka jongi bat ki tikumta ujisu Blei ru hikai ngi mingin don kata ka connection ki jongi ba Blei don sedrong ngi tingi don sepo ngim laban ni iu Blei hendai kumno ngi lapat banwan ra kata ka link kata ka connection ka jongi bat Blei ka dei tang lyngba ki jingduwai ki jongi baling idai banduai kum ki khun hap akwam pen kan mau pi kan ni ka wei ka bakong san bha habangi duai ka jingduwai hi ka long ka bakong san bha du kata ngidai banduai balei nemar bakari ka hukum ka jong Blei utrai jisuru ukular bo unjubab bi jingduwai ki jongi hoi habangi ken mau deng ngidai ban bu ki ti ki jongi kum ne habangi duai ni sedangi ka jingduwai da ka bangi le kum no dagi mingi aingu shua shu Blei dei hadiah nang ta ngi kerpa di Blei ngi don shibun ki don ki kuan hep ki barit ki bakwa banduai namar bi ki kwa ban long ki khna ki bat sngi hoi kata ka long ka badon kam ki don ki khna ki bakwa ban long ki khna ki banang ki ba start ki kwa ban job ki baro ti habangi le chu Blei ngi pendam ret ila dia jia ayu ni duai bat utrai jisu ken mau ukular ban jubab ki jingduwai ki jongi ni dei ban duai ru balai namar bau ai ka jing kemen ba ka jing suk yang i hoi menta habing karan sapang kan ni ko lockdown na adu benai mat nei ken mau bengila hab ban shong khop hayang ka sarkar kam sha shu yang i ban mi namar bau ni coronavirus udang ya lenti hadu mentar udang don tibun nangi ngatarai ngi sngo si nei ngi myo shu ban yakendu iki friends iki palok ki jongi ha school ngila du ngila miss a lot of things ngi kwa balikai shapak ngi myo ngi kwa balikai shi yang ki bhayeng bahasam ngi kwa ban yakendu iki palok ki jongi ru ki myo dei tikum tangi sngo si bha ti hindai ngi le kum no habingi duai pat chu Blei ai ngi ka jing kemen ka baka perthai kam laban ai ngi jisuru ukulan dei bon ai ka jingsuk yangi wala dengi don hayeng hasiam ru ngatharai ngi kemen dei kum ki kun hep ki baret balai namar bingi sngo tho bau jisu dei best friend jongi jisu dei palok bahajan jongi haki por baro hon ni dei banduai ru balai namar bingin light ni ki jing pensyoi bat ni jing sniu baro habing karan sa panggi jing pensyoi ngi tip mano eu tau ba pensyoi ngi the greatest enemy of all times nga laban ong pi bau tau de seitan dei man nakapor ji ayu habing syong marway halan ni habing le kairu ji ayu ni seitan uwan hajan dei wan ben pensyoi ngi lai po jan o ting ting habing peti biru imamei papa ikhot ngi snap la ka snap ni le ko mom yo sngo nang ta pa de ji ayu ngi Yeshua teng ngi bisni si parane ngi kni ki jing le kai ngi kni ki jing bam kumni kumtai ti kumta ngi le kumno ngi la ban job kita ki jing pensoi ngi de ben kan mau kan ko wei bingi de ki khun kristan de ki khun hep ki baret ngi la ban job kita ki jing pensoi tang la dangi pai shu Blei habingi sngau tho bawan ki jing pensoi ngi ong kumno jisu ya rap yang jisu ai borenga jisu isin nga ban pelai di jing pensoi baro ti habangi duai hi shu Blei kan mau u jisu kloi ban pelai ngi na ki jing pensoi ban ki jing sneu baro ti ka wei pat ka jing kli ka long ha kan ko por ngin duai ngin ya thu e pi ka ni ka wei ki ong ba ka jing duai hi ka long kum wayar light habingi on ya ka light ka me ka light habingi off ya ka light habingi ngi off ya ka light kalip ka light dai tukum ta ka jingduai jungiru baro bor kadai banlong ba kumno ba switch on katang mut kata ka jingya dai ka jungi ba Blei kani ka mut bangi dai banduai man la ka por ngem dai ban man thai banduai ka tien jong Blei ru dai habangi pai chi wei Thessaloni le nong basan khot ka ba khat nyo ru ko ong kumno du duai klem da pot kata kemut ke jing duai ke long kata ke tenrai ke long ke badan kamba ke jing im ke jengi ki baman la kasni ngala banya thu epi ke ni ke wei hoi ki don chibon ki breu ndai ki baduai ri ki don pat ki bajai tu banduai tang sisen sisni ki duai ke oh la biang gat tu ki don ki ba teng teng lei ha ba ha pedeng ki khun hap ki baret ngala ban ong epi
Teng habang iyo jing bam je ayu ngi klet ban duai jaka bingin duai shwa ngi klet nei ban ai ka blessings siu Blei nei ngi klet ban ai ngu Blei ni shim ban ban kita jing bam gi jungi henrei kam dei ban longum ta mo ka tien jong Blei ke hikai ngi mingi dei ban duai man la ka por kata kamut na du men step hi marsin ki na bat ngi dei ban le kum no ngi dei ban ai ngu Blei pendem red di ban ai ngu Blei nemar ka jing don ringkat ka jong Blei Dai nang tapade ngi dei banduai ka performance ngi shua bingin bam jing bam but ndangi la thia shua bingin thia men miet ngi dei men ken mau banduai Blei pe chne ngan pen EP ni dur hang ni pi nem shua bingin ke men step la ne ka por men miet shua bingin thia nei ni i gi ni dai ki pelong jing duai te kum ta ka dei kolom ka lesson yang iru kolom ka jinghikai yang iru bingi dei ban ken mau kum no bingin duai dai ngi dei ban minot banduai Dia sakani ka way pat ka duan ngan pen EP mo. Pet kani ka family. Pet kani ka family pi niam. Kini baru si family. Shua bikin bam jing bam kia duai. Kila persyang na du badang red hi PE. Pet kini ki kun hap ki barit kini. Kia duai nei. Ndang ila he ngila san. Hadu ngin la temen la long mi it pa it lenin la long mi ka parat ru. Ngidei ban smart nei ban duai. Ndei ban ong man shim nei hi kum tu wud kata ko jing bam klem da duai em kam dei ban long kum ta ndeng ngidei ban duai. There is a saying ru nei kedon ke jing ong bo the family that prays together stays together. Kata kamut ka family kata kamut ka long yeng ka baduai ke di ka long yeng ka ba ya syong ya sa ringkat. To. Ngakwa ban kli pi ka ni ka wei mo. Sngewbha haba pi duai pi lem no pi ki ne em dai ngim ju dei ban longum ta ngatharai habangi lecture school ngi dei ban shongkhom dei le kum no je yu habangi ki sha sure image nei sha yu punishment te kum ta ngi dei ban ken mau ba bangi duai ngi dei ban shongkhom dei ngi dei ban discipline ni la dia kidon ki khana pitim nem habaki duai em o ki sngbam dan manu bei I kam tamle bangi don ka to family pray ngi ya khabre paro ngi ya khabre ki khamat dei hendai je yu pade ngi sngbam dan bei I manu to shu ngi nya ki no shwa handian Dei kam tangi dei ban ken mau bu Blei don si jong wi ilun yike ai ka bangi le but uji su sngow tanat sngewbha la dangi le kom ta nei ngi dei ban shongkhop mo kun hep habangi duai ngi dei ban ken mau bangi dei ban discipline la di na du bangi dang ret but sakawai pat ngakwa ban pen ken mau pi ngi dei ban nang kum do ban duai ba sngow si bha ki don ki kun hep ki baret jia ayu habangi ong yeki to duai no ma pi kan man ta ki ong pan ban ngim nang ban duai Snow le ran dei syukanya bangi kendu parlok bagi bamlong kristan ki bam pat tiap ki bam pat syum le itu yu Blei jia ayu abaki pha duai ngin om nang duai snow le ran baro ki kun hep kum ki kun kristan ngi haban persyang dei haba pi ong ngim nang duai kam dei ban syukut no kum tangi dei ban lem no pha hikai kan don mamei papa hayeng don ki bahalor ki bala he hayeng dei ngi dei ban pha hikai to se mamei hikai ngi ban duai to se papa hikai ngi ban duai pim don kam ban duai ke bedrong Blei tiap te uli ilut sngow thu ike iba pikwa banya thu yu Blei duai tang sikan tien arkan tien ru kala biang dei te kum tangi dei ban persyang smart dilani na do bingi dang ret hi ngi dei ban hikai ban duai te hakabai dei bat ke jingduwai ngala banya thu pi babun ngi ngila ban ong bangi habingi duai ngi sya duai tang marwai dei most of the time hinga laban ong yifi nei ngi sya duai marwai ndrei kam dei ban long kum tau jisu hikai ngi kum no ngi dei ban duai ru nakabanta ki paralong ki jongi nakabanta ki parabanget wat ikinong syun jongi ru jisu hikai ngi ban duai jiayu kidon ki kon hep ki baret em o ki isi ba o tei me nga isi me utei katei me nga isi ya katei kumta neng im judai ban kudok tingim judai ban iben ki wei nei haba ki wei ki isi ngi ki athok pen choi pen ban uji su hikai ngi bingin dei ban let chu Blei ke jingduwai te kumta u Blei ken mau pha lyngba men sim ba khoi un sakta I tui khna em iba isi ngi iba pen choi ngi iba wan ban ikwa ban ya shu ban ngi em jia ayu uji su em un sakta I bot un sapen kalai ke jinglong ke jong I to ha ka bei dei ba kan ni ke jingduwai dei bong oi pingi dei ban duai ki palok ki jong I ngakwa ban ya thu khanai pi ha kan ni ka por shaphang wei u breu bo ka kerteng jong tau breu ka dei u albrecht dura udei u nong drodor u ba pau nam pha Loong balakha yu albrecht dura haka arpuwe tarik ume haka snem kat saus pa nyu puwe ha Germany nado badang rien loong ba uniu dura ulong ubas ngau tenat pha bandrodur la ulayo jinghikai ru ha we no hikai ubas tan pha
Lo ang bahadian bula he utau dura jia ayu ula pau nam bha kita ke jing dua jong ula penmi bha shibun kita ke jing dua ke jong Te hakapor budang red utau dura ula yo ban late school hakataka art school kamat ke school jing draw. Te habau late hakataka school uya kendo yu wei kena ubade para kelas jong hi. Lo ang bau para kelas jong ula long best friend jong dura. Nado bikidang red kia sa lang ka jo ke hostel kia sa lang ka jo ke kamera kia ie bha iwe hadu kata loong ba kini kilong ki baduk bat ki bashitom bha kanure ki bakwa bha bandang kata kabut ban drodur ha ko bikas ni la yo jing tip ba kita ki bhayeng bahasem ki jongki kimla asyu ban kersyani ki dia jia ayu kani kala pen si bha yu dura bau tau palok jong dai balai namar kim yo ashuti ban continue kata schooling jongki te kumta ula si bha dura te tau palok tau best friend bangaya thu ipimentan upet yu dura sin yu dura tu ong kumno ong dura uterwa yu dura ong dura ngakloi ban letrai manga ban ngan kersyani pi hakata ka jing puli jong pi udura sngoy hab ya kata wong kunu kumta penlet dama pi ngin le kom ni tu dura ai jing mot wong tong ngin le kom ni ngin ya droi ki dor kat bala mo ngin ya droi kita ki dor hadinang ta ngin di kita ki dor kenang bangila ban penmi pisa endang ila penmi pisa pat ngin sala ban kersyan kata ka jing le school ki jongi henry habau to palok pat uyo sngoy kata sngoy hab wong ngimla ban kersyan kat kata ngin penmi nang no ti le kom ni ka bha ba pilet chua ma pi ti kum ta udura ula sngoy hab ula agree ngalaban ongi pi mo ya kata ka jing torwa jong to palok te nadu kata kapor hi baro angut kila tre shitom henry loong ba utau palok jong kham tre shitom khambon balai namar udura dadon portan haban engage la di high school ti utau palok jong pan kham plek bon kapor ban droi kita kidur nadu men step hado ban dodom loong bu droi kita kidur dai ban di kita kidur ban penmi pisa kenang ban yarap utau dura kata ka jing dai school ke jong Te anda udura hadin bu udura ula pas ula perkat wong mentala dei skatan jong i palok jong la dei ska pali jong palok jong balik school henry ke bas si pat kalong balasyam bau tau palok jong la syu banlet ya kata ka school dor balai la syam bau tau palok jong kita kikti jong kila long stiff kim long flexible syu kumni kum balong banginai kila long bha kita kikti jong uta upalok jong nang tapat long bakini ki simpri akti jong rumah kila kelan ula shitom bha namar ka jing tre shitom jong to palok jong ya kata ka jing dua ban kersyan uta dura ha kata ka jing le school ke jong te kani kala pen si kala pen pat do anut bha yu dura bo kani ka jing jia ka bas si te ha ko ka sngi jia yu kan bau dura udang le phai shalayeng uyo asngau dan baduai hakata ka kamera hang tahapo yeng ulit jengwa ulit khongot yang tanah po jing khangit te habo khongot yang tanah jing khangit ui yauta upalok jung ikita ki bakiti ki bakodor kita kiti ki bakodor ule kom ni kiti ki bakodor ki blasti ki jong tau palok jung udang dem kho siu banduai hang ta hapo jing thia kata kiti ka bakodor kata kiti ka basti ki jong tau palok jung kala pensa jing ken mau yu dura tu le kom no dura udura ule chim yu tau brush jong bat nang ta pade usdang bandro tangi ta kiti ki jong tau palok jung kum ka jing sngongo kum ka jing siu keliang mo bo umla ban IEA tinang ta pade jia ayu uta upalok jong uta udura ula droi kata ka kti jong uta upalok jong ula ong ba kata ka drawing kata ka artwork mo kata ka jing draw ka jong uta udura ka along ka ba pau nam ba worldwide ka pau nam ba bat chibun ka thiet ya kata ka dur bela draw da udura ti kani ngaku aban pen EP ken diat kani ka dur ka ba udura ula draw nakabantau palok jong kikti ki belah kedor kikti ki belah sti bau ai kertengi kan kador the praying hands kakti ke beduai kaktian Blei rumah ko ang yangi wat ai ba ununu unwa tangi ka jong uhi hendrai uwei puwei ka jingbha jong uwei pan tie tang ni ini iken tien ngalapan ong pi to Blei
unya rap yangi bagan ga jingya selong kan ai buar yangi bangi day balong baru buar ki kena gi bakumno ki baduai tang nam tai lade henrei nak banta ki weipan tu Blei un Kyrkhu ya kan ye ga jingkren belingkot blapen sngewbha pdiang jong pi nak banta ka burom Blei. Amen. Nganget pi ki hep ki beret plasha skor bha hari ga step ayu bo Blei Ukraine hapring jongi ban nganget kan long ke Kyrkhu ingi wei pi wei batu Blei un Kyrkhu ye pi i Mrs dari Kyrkhu baru Blei unang ai bor ye pi un Kyrkhu ke yeng ke sem jo pi borok ko wei bar hangnu bo pi don nganget Blei un punon kam ye pi tementang la pois ke benta mengin penwai no ke jishakri ke jongi but shwa mengin poi se benta ban penwai no nya rwai lang ke jingwai ke ban ruspa i wei ke bathumai bat sanspa prapunrio bat hadin ke jingwai ngan karpat hi Mrs dari Kyrkhu bain pelayangi da ke Kyrkhu penwai. Kiko benasalem kikon kilam shu Jisu kisen rante kim shaken wan ki benoru yakin u Jisu kin rat u yo I u pet sngewbha u ong haki shayaki Khynnah bakin wan hanga ngan shem kom ya kita ban kodok haka shadem ngan long nong sumar yakiru wan benote yaki hanga kindonut tekin akin shong bat nga rijing shayaki Khynnah bawan lut hamin Uso bondu Jisu bukot sngewbha ya kita kun hajar pen bang kidang sa kanam jong u kimten kimpat itu kak tien u Blei kimpat yos ngau kak tien ai ai shayaki Khynnah bakin wan hanga real dom to wan lam to ring ki bin real baro kin bread yaki Blei thao jong ki ban nget kak tin jong min bin pao ya la di a u Blei bin I haki ka jing ai a kod yaki Khynnah ban wan lun hamin Tu ai ba kajing ai ga jong Jisu Christ kajing ai ba ga jong Blei bat kajing slok siem ba khot kinya shong sa bat ngi bat Jingiaseng Khynnah pohkseh bat kumjuru baki riu khot ha keleng satla ka perthai nadu menta bat hadu hala karta hiru. Amen.